Belaya pi ki heb baret baro ki banya syam Bynta haka Jinghikai niam Bynta kasni. Bat kumjuru ya ki keme ki kpa ki bayarap bat ki basenran ya laki kun. Bynta ubenai nitep ba udai ubenai jong kamaria. Te kumta jong ya ai buram yaka bat ngen kerpat yaka jingyarap lem ke jongka bakan yai senran yangi bat dan ringkat bat ni lingba kane ke jingsha. As I opened my teary eyes, I saw a light coming from the sky, and there was a lady standing before me, and then she touched my lips and told me not to wait, for faith will ease my aching heart and save me from the dark. She was, she's someone that I have ignored, who gave me chance once more. She's Mary, the lady who showed me the way. She was once full of sorrow, but now full of grace. Someone that I've never called, but gave her hand to hold. If someone like her can bear all the pain, why can't I be myself? So she held my trembling hands and gave me one more chance to change my life again. She is Mary, the lady who showed me the way. She was once full of sorrow, but now full of grace. Someone that I've never called, but gave her hand to hold. It's unto her. Mary, the lady who showed me the way. She was once full of sorrow, but now full of grace. Only I could have Mary's Ka Jinghikai niam jingi Bynta kasni kedai di Bynta bapher jong kamas Bakhuid. Kamas Bakhuid kalong ka bakong santam na Bynta jingi ki Kristan Katolik. Bynta tingi ya ashko shapang ke ai kamas Bakhuid. Kamas Bakhuid kalong ka jing kenya ka bakan santam. Omdan kiwe ki jing kenya ne ki jing duai ki ban ya ringkat bat kamas Bakhuid. Andalapan baptis yung try, kapaneng kalapli. Baru mensim Bakhuid lawan hiat kum kaparo halor Jong berkasur Jong pa kalasawa. Une ulong pun bayi janga yoba ngas no bae. Hadir tenupa badukun badu mensim Bakhuid. Kajni Jong play, lembag jes vlog Jong mensim Bakhuid, kindon ringkat bat pi baro, ringkat bat piru. Kamas Bakhuid kaderu ka jing pen Bynta ya ka jing kenya jong Yesus Kristus lor ka ding phna. Kabayai sa ha ka jutang bathamai, da ka ba u Kristus lembat ka jing atre lang jong kiling do. Uaiti yalade hakadur ukpu bat kawan ha ukpau bahablang na kabanta kibaim bat kibayap ru kumju. Kamas Bakhuid kalong ru ka kam jong ka jing iet bakerpang jo ublay ya uben riau. Namar kata uben riau ude ben penpau keliang yala ka jing iet ya ublay da ka basyem Bynta tista hakane ka jing kenya. Bynta tungin ya phai shi ka Bynta jong Kamas Bakhuid. Kamas Bakhuid ka dan ar Bynta. Kebeningkong
Kariti jong kaktien, bat kebaar, kariti jong kayu kharis. To bentang in ya pechua, ke ai kariti jong kaktien. Kariti jong kaktien kade ke jing pule ne jing pen bena, bat ke jing sya ashkor ya kaktien ublay. Hang ne ki kenthop ya ki lai teli ki jing pule. Kumbang ila jia sngau berabor ha ke pormas, ya ke jing pule baningkong la syem na ke jutang barim. Kajing pule baar bat ke gospel pat la syem na ke jutang bathamai. Nidai ban ken mau ba tang ha kisni ublay bat kisni krau jong kabalang bangidan lai teli ki jing pule. Henrai ha kisni la ia pat ngidan ar teli ki jing pule. Bat ya ke jing pule baningkong la ban syem na ke jutang barim ne bathamai. Buat sa ke gospel hadin kasam. Kemas Bakhuid ke dan henriu Bynta. Kariti sedang, kariti pan maap, kariti jong kaktien, kariti kayu kharis Bakhuid, kariti communion, bat kariti penkun. Kariti sedang, ni sedang ya kemas Bakhuid la ke jing ruai sedang. Enda lakut ke jing ruai sedang, ulingdo usdang ya kemas da ke balik ya kedak keding pena, ban kerku yang i kipai riungan. Nangta uduai ya ke jing duai sedang. Kabaar kedai keriti pan map. Hang ne ngi pan map na ublay, yala ki pop la jong, ba jong ki wei ru kumju. Kajing tiat jengi yala ki syadem, kepen pau ya kajing sngau red, bat khuslai ba shisha na kebenta la ki pop. Hadian kajing yok pediang ya kajing isen ay bat jing map jong ublay ya ki pop. Da kasur ba kemen bat ya teli, ngi ya ro bat pendan buram ya u, da kabayar ruai ya kajing ruai. Buram hublay sijrong. Lingba kane kajing ruai, ni pen pau ya kajing krau jong ublay. Kariti jong kaktien. Ublay ukran hangi lingba kajing thok Bakhuid. Ha kane ke Bynta, ni yo asngau ya kajing pule baningkong, la syem na kajutang barim. Ha kane kajutang barim, ni syem ya kajing ya day biya jantam jong ublay, bat la upat jong u. Hadian jong kajing pule baningkong, nyirwai ya kajing ruai sam. Lingba kane kajing ruai, ni pen pau hakmat ublay, ya ke ai ke bangi kuak ban ong, hadian beula kren hangi, lingba kajing pule bangi layo asngau. Ya kajing pule ba arpan, la syem na ki kam jong ki apostel, ki sithi jong u Paulus, Petrus, Jacob, Yohanes, bat sithi sya ki Hebrew. Bat ru na ka kitab jing pen pau. Ya ka jing pule balai, ngisim na kisaw tali ki gospel. Kita kilong, ka gospel u Matthews, Markus, Lukas, bat Yohanes. Hadian bala pule ya ka gospel, buat sa ka jing yathu khana, hakaba kiling do, ki batay ya ka jing tho Bakhuid, ringkat ka senang ka kraw yang i upai jong ublay. Hadian bangilayo pediang ya kijing seneng jing kraw na uling do, kum siyeng sisem, ni yang bat ni pla yala ka jong ka jingyan, na ka barwai bat duai, ya ka jing pla jingya jeng ki apostel, ka belahiar peteng hangi, na du ki por jeng ki apostel hi. Nang ta buat sa ka jing duai jeng ki riungan. Kane kade ka jing duai kerpat bat aingu jeng hi ki pat riungan je ublay, na ka benta ki jing kerku ki bangilayo pediang, bangi panru ya ki jingai ai bangidan kam na ublay lingba kamas Bakhuid. Mentangi lapoi syaka Bynta baar jong kamas Bakhuid, kata kariti jong ka Eucharis. Tu mentangin ya pej, ya ka jingmut, ka ai ka Eucharis. Ha ka ktin Greek, ka Eucharis kamut ka jing aingu ne jing sngongu. Ya ka ne ka kentien, la pendan kam ha ka bamut ya barok ka wei ka jingde niam jong ka mas Bakhuid. Kam tam ya ka riti jong ka Eucharist. Kani ka kentien ka thau ya ka jingdon basisha jong ukris ha ka dur jong ukpu bat ka wain. Dei u Jesu Christ hi ubalabo ya kani ka sakramen ha ka jing khawai miet bakhat du. Ngi ya kani ngila ban pej na ka gospel kat kum u Markus ka lenong ka bakhat saw ka dekhat ka ba arpu hadu arpu saw. Kadai ka jing kenya jong ka jing yaro
bat kajing aingu hakaba ukres udai unong kenya bat ucing kenya. Kum kajing yabam kawai ka Eucharist ka penlong yangi ki nong sha khot ngobha ha kajing kawai jong ublai hi bat ka penpau ya kajing ya teli jongi bat ka balang. Kum kajing kenya bat kajing yabam kawai. Ka Eucharist ka thau ya kajing IT lenda de hakiwei ya ka balak khot la wer ya baro ki Kristan banle. Mentang ila poi sa kabenta jong kajing terwa. Kajing terwa kidai kajing ai keluat mensiem jongi sa ublai hakapor mas. Bat ya kine kajing terwa la pendan kam na kabenta kajing dan kam jong kipat ublai. Bat kajing dan kam jong kabalang. Hakane kapor bakentang ngik terwaru ya la dei ha ublai. Kum kadak kajing siangu bat na kabenta kajing dan kam jongi simen. Hakipor men barem kipa jeng uplay ki jiwan ra jeng terwa da ki jingri jing do bagi dan hayeng hasem bada ki khaw ki tuba bagi yo na ki bri ki lengkha jong ki hendrai hakajuk jengi pat ki pai rungai ki wan ra jeng terwa da ki pisa khnang ban yo ban thie da ki jing dan kam hayeng mani bar ban a jing yarap che ki to ki badan kam ki dan ru ki ban ra da ki tiar ki bagi yo lingba ki jing trash tom jong ki. Bakhuid hakaba kilingdo kibalong kinong mi bujli jong ujisu ki duai bat kerku ya ukpu bat kawan ki ban sakalalong kamet bat kasnam jong ujisu ngakerpat epi iwe pa iwe ba penpet lang nakalenti beneng sla arpo bat arpuwe Tuduai upara bagi tingkinya juna bat jompi kan long updiang pun hau play pa dan bor baro. Tu priang putrai kicing terwa melawan rah kicing terpau jompuan bayi de jome haba kirungin jome terwa kan kala syakijing kenya jongda ubah kicing snake jomu ulaman bansai put no ingin pop jom perthe bayam pasca junam la juno Utrai udon reka tapi reka biru do kentiu lagi dodo kentiu lagi syau utrai do ngene ai utrai kena play jongi hang ning idwai ha ublei ukpa jong ka jingha baro na ka benta ba ulapha ila ukhun ba marwe jong u Jesu Christ ubala job ya ka pop bat ka jing sneu baro da ka jing yap bat ka jing mi pat jong u namar kata ringkat bat ki riu khoj ha beneng mangi ki pat riu ngej baro ni ruai ka jing ruai ya ro ya ublei da ka jing ruai Bakhuid utrai ublei ki pat kajing pen kentang kani kadai kapor ba ulindo uduai ha mensim Bakhuid ban pen kentang ya kijing terwa ki balong ukpu bat kawan uduai kemba ujisu ulale bat kren ha kajing kawai mit bakhat du da shisha melong Bakhuid utrai katame jomijin khoi baro namar kata ni kerpa jemi tukun khoi pengentang gini gijin terwa gijmi
Dengan bahai mensim cumi kumkum je halon jongki. Bagi du pelalong yang ini kamet kesenam jong prai jongi uji sukres. Agapun paladino yu badala kamon semubha. Ula pediangi kijing syar syidon. Ula syim yu bu pada baingu yeme. Ula kedia yu berulai lagi sendran wong. Tu syim batubang nakane kibaro. Namar gane kelong kamet joma. Ia keba NIT na kebenta jompi. Kejugurukom nalai bang, ulai syemi kekuri pada bangu piang ime, ulai kahalagi sindran wong, tu syem batuti nakane pibaro. Namar kane kalong kekuri jom senam jona, jong jutan pertemai berbam juga. Ia kapan penmi nak kebenta jom pi pada kebenta di bobon, ia kapan maha pikipok, tole kane ban kenmal yana. Hadian kajing pen kela, ulingdo open bena kajing maya jong kajing nget, kabamut tang da kajing nget nila ban sngotu ya kane kajing maya. Ni kipat ba pat ni ajubab, kata sien bangi bam ya une ukpu, bat ni di na kane kakuri, ni pen bena ya kajing ni pat jong me kotrai, tat hadu ba mendawan. Nangta ulingdo ura ya kamet bat kasnam uji sukres syajrang banterwa ha ublei ukpa da kabaong ya kine kikentien da u lembat u bat ha u kan long hame ublei ukpa badan bor ha kajing ya long kawai jong mensim Bakhuid baro kaburam bat kajing ya ro junam la junam baro ngia jubab kum kajing menjur amen. Ni kikon Kristen Katolik ni kenkor tang ya kibadang Henry ya kemensim jong kibait baton jongi kibalalet hasua jongi. Nakata kadaw ulingdo hakapormas uterwa nakabenta jongi batru nakabenta kemensim kibalaklat no bakin yo ya kajing jatat bam jukun. Menta bot sa kajing duai kukpa jongi. Kane kadai kajing duai balahikai da uji sukres hi. Kadai kadak jong kajing ya teli jongi iwei pa iwei bat ukres. Ha kane kajing duai ni yaro bat sngongu ya ublei. Ni map iwei ya iwei bat ngi duai na kabenta kajing don kam babun ha kajing jongi. Kajing penpau ya kajing suk mar keliang. Hang ne ngi penpau ya kajing iet iwei ya iwei. Klem da bu syun ya nuru da ka bapu samrke ngi yangu ne kublekti markeliang. Kat ba uling do udang penkre bansam communion ngi kipat rimet ngi duai ne ruai ya kajing ruai ko kun lang brot. Kane katau ya ujisu kum ukun lang brot paskha batamai ubalong unong penim ubama bat uba ajing suk yangi. Ka communion Bakhuid, ka kentin communion kamut kajing yaso, hangne kamut kajing ya teli ka wei jongi bat ukris, uba penpau ya lade ha ka communion Bakhuid, ka balong kajing bam kajing di basisha ya ka met bat kasnam jong uji sukris, ka balalong kajing bam ba ajing klan ya ka mensim jongi. Ha ka por bangi pediang ya ka communion Bakhuid, ngidai ban kenmau, ba ujisu udon wat ha ipngiat ibaret tam ru. Dena mar kata ni day ban pelet jing mut bha ha kapor bangi pedang ya ujisu ba yo ngikum penhap ne yo daki kijan. Tung nya pet kendiat ka ka jinghikai bangin yo nakane ka video.
I beg your pardon for those who do not believe, do not adore, do not hope. Oh my God, I believe, I adore, I hope, and I love you. I beg your pardon for those who do not believe, do not adore, do not Jesus, and do not send somebody to help me. Am I losing my mind? Oh my God, I believe, I adore, I hope, and I love you. I beg. She has been dropped on the floor by people who receive communion in the hand and do not check their hands. They just walk away and leave him there to be trampled and forgotten. Oh my God, I believe, I adore, I hope, and I love you. I beg your pardon for those who do not believe, do not adore, do not hope, and do not love you. How long are you going to do this? Until someone comes to receive him reverently. Open your eyes and see that Jesus is on the floor. Lord, I am not worthy that you should enter under my roof, but only say the word, and my soul shall be healed. O my God, I believe, I adore, I hope, and I love you. I beg your pardon for those who do not believe, do not adore, do not hope, and do not love you. Excuse me, sir, is everything okay? No, Jesus is on the floor. Bynta ngilapoi syakariti penkut yakamas Bakhuid. Hadin bangilayo jingmab, ladep syakskor yakaketin jong ublay, bat labesa yalade dakamet bat kasnam jong Jisu. Ngilayo yakajing batmai, lingba kamas Bakhuid. Bynta ngimi dakamensiam kabakamen na ying mani, ban let bat yalap yakikam babha jong utrai. Hakaba ulingdo ukurku yangi. Anda labasa yangi da Jinghikai snubha bakantang ngigar padret ya snake jame butrai ba da ba shashkor hok yo kun ba khamarwe jame ngin la ban long di kun ki jame ha ga kerteng ba ha ga chinsha da pres utrai jame. Amen. Try don ringkan bat phi ublay beden bor baro ukpa berukun benu mensim Bakhuid un kerku berdoi phi. Amen. Tulai sup ban ye ban syakri yau try. Ngayang hamne da kajing kemen kabakra, bangilayo ya kane kasni kaba itenan, bat kaba ipu
Sashi sir na ai ku ble ya phi ki heb baret baro ba philaya shimenta ba sha skor bha ya ki jinghikai ke bangi hikai ya phi menta kasni na ka benta ka jingpen kre ya ka mensim jong phi ban pediang ya ujisu ha ka sim ka baning ko tu ble unkur khu kurdo ya phi igwe pa igwe bat kumju ru ya phi ki kimi ki pa ba philaya le shitom ban pen kre ya la ki khun kuble shibun